ba shempang lang do badai way naki candidate jong ka NPP ubala sya aremno ha ka MLA election hajar pulai ulai khublei ba sungu ya kinong kershan ba kentup nadu ki rangba ki longkemi bat ki samla ki leader bat ki circle bat ki primary unit bat syabaro ki paiba nong kershan ki jongu ulangru watlada klempoi syadu katong Henry ka ai mensim pat yu namar ba uyoi ya ka jingtre shitom ki leader bat kinong kershan jongu bat udayaro hiru ya ka mahuti constituency namar ba ka election ha mahuti kalong ka bajajai bat ka ba burom mar keliang bat udakit bok kiruyang syabaro ki paiba jong ka mahuti constituency kublai ki baro kasyem ya kane kalat mana ke cing kublai semua kerpang ya kinong kershan ke bi jonga ki bakantuk nadu ki rangba ki longkmi ki samla ki leaders ki nongelam ki non trade party adu ka state district ka block level bat kumju shadu ki circle ki primary unit ki bala dutia dudan ki bala trade barba trade shitam nak benta kani ka election ka bradam bat ada nyemla dan poi syakatong dari kejing trade shitam bat kejing IT bat kejing len tadi kejong pi iwai ka ai mensim shushu nak benta pengen nang ya trade shitam nak benta ka baha kamiat karoi kapa jong kani kadang katai kejungi bat ngai kejing kublai kerpang ru ya baro kinong shong jong kamau di constituency kejongi ke bala pen ya ka mensim shenrang mensim rangba hakane ka election ka pementa kani ka election kalong kawai ni ka election ka bajai tam apa mau di constituency kuamdan kejing ya huriura kejing kulma kejing ya rakti iwei pat hari ka election ka badan ya kejing ya buram mar kelian ngaso banau bakadai kawai na ka election ka bajai tam apa gejala Meghalaya di ka ai kejing keblai kitpok kirubiang ya baro ki kisang jong ka mau di constituency ba blai jokan ra ngkurku pun ai pi ya kejing koi kejing kia ngkurku ki kam ki jam arab keriang ka jong pi bakin mak ku besiso ki job bat ki biya be ya ni renti kublai shibon kublai shia jarmo ublai ngkurku ya pi baro bat ublai ngkurku ya ka mau di constituency kublai shibon